Ka tulop jong ki aktor ka Bollywood ha ka wei pakawei ka film ka ba ki ak kalong u Shahrukh Khan u yo kumba 6 crore hado 8 crore ha ka wei ka film u Salman Khan u kamai kumba 6 crore hado 6 crore ha ka wei ka film u Amir Khan u kamai kumba 6 crore hado 6 crore ha ka wei ka film u Akshay Kumar u kamai kumba 90 crore hado 6 crore ha ka wei ka film u Ajay Devgan u kamai kumba 10 crore hado 6 crore ha ka wei ka film u Hrithik Roshan u kamai kumba 10 crore hado 6 crore ha ka wei ka film u Ranbir Kapoor u kamai kumba 10 crore hado 90 crore ka wei ka film u Ranveer Singh u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ka wei ka film u Shahid Kapoor u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film u Warun Dhawan u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film u Kartik Aryan u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film u Tiger Shroff u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film u Saif Ali Khan u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film u Ayushmann Khurrana u kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film bat u Amitabh Bachchan u ba kamai kumba 10 crore hado 10 crore ha ka wei ka film